ngai khlei fi baro iwe piwe hakane ka por ka mamanta ka tang ga jong jisu bada ka men sim ga jing so eat ka men sim ga jing kmen ngadon biang hang ni banya kren biang bat phi hakane ka step ka mamanta ngai ngo yo blei bana ka sngi shi ka sngi yo banya kren kom ne ka jing thmu ka long bat ba phinang yo shishu ya u jisu haka jing im ga jong fi kaman toy la dau breu yo la ka spa ga pho la dau yo la ka prathai baro ka we la dau yo yo jisu ka ta ka long ka bla dai tadeng ta na ka sngi da ka man sim jo ka jing song khia da ka sim ka jing ni kwa ba phin skau ni ka khubor ya ka ba phinang yo shishu yo jisu haka jing im ga jong fi ba ni ka por nga kwa ban kren ya ka we ka subject ba ka ta ka long buon sin na pedeng jongi ya kene ka kotbah mo ni ka bible ni khot ya ka kotbah kane ka dei ka kotbah rei buon sin kene ka kotbah ka long ka kotbuh kam dei shu ka kotbah ka dei ka kotbuh namar ka sakut tang hapo ang to almari ne ka sakut ha duli ne tang ha to haduan ne ka don hapo kamera shongkai jong fi ha to ka kamera shongkai ha ka to ka miet ha kamera shongkai ka buthu top hang to bat phim ju pet ya ka phim ju puli ya ka bat ka shusa hang to kum ka kotbuh tadeng ta ka ne ka sngi pa ban I men sim ya fi what I ba ka bible what I ba ka ne ka kotbah akan long ka kotbuh and if shubo ya ka hapo singkli and if shubo ya ka ha ka to ka jaka ka ba fi tia klem da puli ya ka kanuman toy ru am ya fi tadeng ta ka finang puli ka ktien ka jong blai kat ba finang Plit ya ka finang yo i yo jisu bat finang mat yo jisu ha ga jim ga jong pi bat ha puli ka ktien ga jong blai bat ha vi shashkor ga ktien ga jong blai shi sha fin yo diang ya ga jim ha ga jim ga jong pi ba fin yo diang ru ya ga jing kot ga jing khia ha ga met ga jong pi baro tadeng ta ka ktien ga jong blai ka ong ne ga sam shi spa khat khandai ga ne ga khot ka khandai pu nyo ka ong kum ni anga su it ya ka an jong me ka long ga jing par khat jonga baro shi sngi ki hukum jong me ki penlong kam start yanga bani ki nong shun jonga naba ki adon bat nga hala ka sngi ka kham kraw ka jing shempang jonga bani ka jong ki nohi kai jonga baro naba ki jing pla jong me ki long ka jing perkhat jonga nga kham shempang manga ban ye ki temen naba nga sumar ya ki hukum jong me ngalakhang yala ki jat na kilenti was niu baro kenang bangan sumar ya kektien jong me kabang puli kektien ke jong bleng i hang ni ba tau breu ba pelong ya ka bible ka kotbah jong o ka kotbah ka mot kani ka kot ka ba neng kong ha ka jim ke jong ka kotbah mo ta ka kot ka ba kraw kani ka kektien ka ba kraw jong bleng habo u breu u ken ya kani ka kektien ba ka long ka kektien ka ba don kam ya u fi kani ka di ka kot le si spek ka di ka ba stang hendrei how tau breu ba sung thu ya ka dor jong kani ka kektien kadai shisha ka kotbah ya u tadeng ta haba kadai ka kotbah min hang ni ka don ka kamba hang ni ka don ki jing trei ki ba phla ki jong blai hang ni phin i ya ka ta ka jing kraw ka jong blai ba finang i tho shu ya u jisu leng ba ka ni ka ktien tadeng tau david habo tho i ni ka ktien u ong akat no nga i ya ka an jong me u i ya ka ktien ka jong blai u david u i ka ktien jong blai ba ka ni ka ai to ba kan long ru ka jing par khat jong fi baro shi sngi bara bo per khat ya ktien ke jong blai baro shi sngi ken mau joshua no man kong khat ba pra kong la de per khat yang ni ka ktien ke jong blai sin ya sngi la ti kna ba te fi le ya kan ktien fi sno tho ya ni ka ktien fi im da ni ka ktien ke jong blai ka ong phin roi ba phin man bha hala kelenti tadeng ta ka gm ka ba kan ja do ka gm kham tam e ka gm ka ba kan ja man sim phin man bha ong ka ktien ke jong blai tadeng ta ka ni ka sngi kumbang la puli man tan lada pi don ni ka ktien ka jong blai pi don ni ka jing shampang pi don ni ka jing start pi don ni ka ta ka jing tip pi don ni ka ktien ka jong blai pi don ni ka bor but kam tam e pi don ni ka ktien pi don ni jisu pi ken mau em bo jisu ong lada pi ne hanga bar ka ktien jonga ka ne happy jisu ukraine ka ta ong lada pi ne hanga bar ka ktien jonga ka ne happy kam bot lada pi ne autra ka dei fi ha ne ha ka ktien Talada pimdan ni ka ktien wanam kamil di fide Kristan ro. Pimdan ni ka ktien ka jong play hapo ka download ka jong fi film dai unong buat ba shisha jong try la sei fila bandeu riu niam. Nre la da pimdan ni ka ktien pimdan ni Jisu. Finam la bandan ya
Jisu lada fimdan ni ke ketien gamut pinam la ban long kita ki riu khoi lem da pidon ni ke ketien ke khoi ke jong u ha ga download jong pi ta ka daw ke ni ke ketien ke ka kotbah tadi kita kwa ban ong fi ke ni ke sngi wat ai ba pin penlong ni ke kotbah ka kotbuh ha ga yeng ke jong pi bun sing so si habang le drong se yeng ju ki priu habang apa ni ke bible ke betul ke bible ka betul na marwa balai pa mju pet ya ka mju pliet ya ka mju wat ya ka don ayo tadi inda ketien ke jom blai ka ong to wat inga kat bo finang la ban shem kum no pi wat yo blai ka banang kong ka long pi wat yo blai lamba ka ni ka ketien wat yo blai kat bo finang la ban shem to karpat yo kat budang hajan ban utrai yang mudan hajan jong fi karpat yo lamba ka ni ka ketien ha pi tip ni ka ketien fi karpat kat kum ka ni ka ketien fin yo diang bet ya ka ta ga gm ke jong fi rebon sien ka ketien ke jong blai ka long tang ka kotbuh ha ga gm ke jong ni tadi ta kwa ban ong fi ka ni ka sngi ke mamenta pen kala no ka tawat ai ba ka bible kan kala long ka ta ka kotbuh itu ai ba ka bible kan long si sha ka ta ka kotbah ya ka ba fin yo ban puli ka khnang ba fila ban im da ka bat ya ka ba fila ban yo jisu ha ga jing im ke jong fi fidan ni ka ketien fidan ni ka jing kular fidan ni ka ketien fidan ni ka jing im fidan ni ka ketien fidan ni ka bor fidan ni ka ketien fidan ni ka ikhtiar fidan ni ka ketien fidan ni ka jing snotho ya ka jing shampang fidan ni ka ketien fidan ya ka bor ya ka ba kata ka bor ka ba laban pen itho ya pi ya kata ka ba ka perthai ka ba kan jaman sim ka ba dai na ka ba light na ka ba shisha na ka ba shukor fidan ni ka ketien ka jomblai finum jalan ti ha ka jing im ka jom film mar ka ketien ka jomblai ka long ta ka gps ya ka ba ngajuk kren na ka por ka long ta ka signboard ya ka ba ka dolen ti ya pi fidan ni ka ketien ka jomblai pi tip du ya ka lenti shabneng ya ka lenti jong ka jing penem ar fidan ni ka ketien ka jomblai fidan ni Jisu hi uday uktien jong blai ta ka daw ka ni ka ketien ka di ka bla kren du trai ka ni ka ketien ka dai ka ba la persat do men sim ba khoi ka ni ka ketien ka dai hi u men sim jong blai ka ni ka ketien hi uday u blai ta dai ta ka ni ka ketien ka dai ka kotbah ai ba kan long si sha ka kotbah ya pi na do men ta ka sngi ka men ta wat nom khain sting ni ka ni ka ketien bon sien ngim ju khain sting ban bam ngi bam ha ka por ngi biang kata ka thia ka dam ka jongi ngi le ke ha ka pon ri ka basung si ka long ngim biang por ban puli ka ketien ka jong blai ngim ju puli hiru ngi shu pot ban puli ngi shu tot ban puli ru ta deng ta pa ban fi na do man ta ka sngi lada pi kwa shi sha ya ka jingim ba phin yo pdiang ya ka ta ka jingim ba phin yo pdiang ru ya ka jingkot ha ka do jong pi baro ai ba ka ni ka ketien kan dan hapa ka download ka jong fi wanam kan taj ya ka ne ka ketien mar ne ka ketien ka pa ban rung ha ka download ka jong fi ba ne ka ketien mdei tang ban shu puli ka hanrei ba kan da long ru ka ta kan ka ketien ya ka ba kan da long shisha ka ta ka ketien ka ba yai ne apa ka download ka jong fi ka bible ka ong ka ta abang puli ka ne ka por ni I ba ka bible ka ong ne fi puli ar korin ka lonong ka ba lai ka ne ka khat ka ba lai ka ong ki ba pausin na ba pilong ke siti ukris ya ki ba la 3 minute dangi ya ka ba la tho om da ka sia han rei da umen sim ublei wa im om ha ki maulen kniap han rei ha ga dolen kniap ka download ken tadai ta aba ni ka ketien kan long si sha ka ketien ka ba tho ha ga download jong pi ba ha ba ni ka ketien ka don ha ga download jong pi pilong ka ta ka chiti pilong ma pi kita ka hukum ha ka por jong Moses la tho ya ka hukum ha ki maulen kniap rei to ai ba ka ni ka hukum ka ketien jong blai ka nom let na khmat jong fi rei kan don si sha ha pa ka download jong fi ya ka ba la shan sharp hang ta ya ka ba la tho asnan hang ta ya ka ba la tho om da ka sia han rei do men sim u blai u im to ai ba ka ketien jong blai ka nom let na ka download jong fi tadeng ta finam long shu kita ki riu niam la film dan ka ketien video tang ki riu niam video ka ketien video ki riu khoi film kita ki breu ki jong blai angai tran kar khoi fi ka ni ka sngi sim khia ban puli ka ketien ka jong blai ni nya doi ni ka por man ta try ngo eme ko pa ya ka ba ni ka khubor try ka long ka jing kar khoi ni ki khon ki jong me bagi nam pelong show ene ka kotbah go try ka kotbuh ban shu teng khap shino ne ban shubu hang no try re ka ni ka ketien ka di ban rung ka download jong di ki khon bagai nam ta ka sngi la ka don ha ka duan na ka don ko try ha duli na almari na ka don ha po stap thia na hang no ka nam dei chu ban sakut sa hang ta hen re ki ni ki khon ki jome kin puli kin plate ya ka
namar haba plate ya ka ktien ka jome ko try kin yo shem ya ka jing shai ka pen shem phang ru itu ka beshida ong ka ktien ka jome nganget kan long kum ta ko try na ka mtan gi khon jeme plate ya ka ktien ka jong blai fin bang ban pule mar ka kham thiang ban ka rong up ha ka shintur ka jong fi pen kadang ya de pen dap ya ka po bi snare ka jong fi da ka ni ka kot kli ka ni ka ktien ka jong blai try ai ba ki khon jeme kin bam pagum jarmayau ong ka tangal shem ka ktien jeme ngala bam ki to ka ktien jome ka long ka jinkmen ba ka jing shat kemen ya ka man sim ka jong a shisha ko try bala tho ro try ya ka kerteng ko kon ra try hallelujah wa ki khon ki jome ki don ka ktien jome la tho ki da ka kerteng ka jome lai thu ki da ka kerteng ka jome ga duai ga da ka khu kan long gum ta blai nam tan ki khon ki jome fin shim khia ban pule ka ktien ka ktien ka jong blai ka kotbah ka nom long chu ka kotbuh na do man ta ka sngi ha kerteng u jisu ga duai amen ba amen try na ka khu fi nang ai bore fi ngai unang pensle fi pinang la ban puli ke ktien pindap ro da ke ktien bless you bon utrai nam ta ka buram jo amen.